Umi na yeng uyat na kelinti ki bacngai watang kawi kasngi judon por ban syongkai. Uni ubriu ula yakane kacing la kumbakhat sansnem pan wat ya ukun balaja. Ula dilot ya baro kat kaba udon. Bat ula lech syakishnong bat kinong ba bapher jongkari. Ban wat ya ukun jong u. Haba uni ubriu ula tangan ubam ya kacing bam tangda uruti. Bat haba usngotaj ula sange ban syongtaj. Bat tik hakamap ya kijaka kiba ula deplej. Uni ubriu ki khot kerteng ucaran. Man kajaka kaba upoy ula ta ya ki pustar jong ukun. Uni ubriu ula deplej sajan barok kiri. Bat menta sa satang arteli ki nongba ki badang sa. Bat ungej skem bahakite kijaka unsa syem mi ukun jong u da ka jengkermen kebatemai. Ulami biang ban lejwat yu ukun. Kumba khatsan snem mensyua haba ka kemi kadang titkiek nakabenta ukun. Ukun ula penhab bakla ki soksaw hasurok. Kadba udang lej ban syim ya ki soksaw. Kawe kakali kabahe klatenra ya u. Utrai jong kakali ulamare ban lejarap ya ukhen naret ubalaman saujur. Bat ulara marmar sa hospital. Na hospital u doktor ula ong bakajing mensaw lajur palat. Bat don kam ban sumar ya u haja kasor. Namar la mensaujur nakabenta jong kakli. Utei ubriu ubaruspa. Ula ptha ikinong tre jong u ban penkre ya ka private plane. Bat lara ya ukhen naret sya kanong baksor. Haba ka kemi kalawan pai. Kawan de ya ukiek balatit. Henry kala syem ba ukun jongka umdon syuk hangta. Bat kala keli ya kibriu. Henry omdon bala ban ong na ya tu AA. Ka kemi ukpa kila perkat ba ukun jongki ula sakit nap. Bat nadu kote kasngi kila wat ya u manla kasngi. Hadin kat san snem balalet nyo ukun jongki ula san bat ula klalong usamla ubanang bastat. Na marba om syemsyu ya ka kemi ukpa jong u. Utei ubriu ubaruspa ula syim ya u kum ukun basyu adop. Ula airu ya u ya ka business ka babun kerhai bat taki poklur ka tingka. Ula ong artat ba udei banwat ya ka kemi ukpa jong u. Uni ubriu watla ula sumar ya u. Ula long unong pek nong jungo bat ka ying ka sem jong u. Henry upha ba unwat ya la ka kemi ukpa. Uni usamla ula wan shalashnong bat umsim la itu yano. Katba usamla udang ya keren bat kinong trei jong ka company jong u. Uwei unong trei ula ya tu ba kajaka ba kimut ban tiet ban shna hotel. Kitrai jaka kim ai. Usamla umtip ba katei kajaka katei kaba ukpa bat ka kemi jong u kisa. Usamla ula ong ngan sapet hi manga ya kata kajaka. Ucaran ula phone ya kalok jong u. Uong ba umsimla syem ya ukun balaja. Henry ngalawan titkiek nakabenta kasngika ukun jongi. Usamla ula mi na office jong u. Urung haposhnong. Haba ula poi hajan ka ying jong u. Usngeu kumba baro ki long ki ba ujutip bat yo i mensyua. Kasurok kapelau wat kajaka jong ka ying ru. Kilapan kan mau ya u hakapor ba udang im hangta. Ha kata kapor hi kawe kakali kabahe kalawan sange sabar jong ka ying. Henmen jong ucaran bat ka ying kasem jong u. Kilawan ban lek kemen ya kasngika jong ukun balaja. Ucaran bat ketengah jong u. Kilami sabar bat pediang sengubha yaki. Sengubha wan rung syapwa la ong ketengah jong ucaran daka jing sengub kemen. Ale wan syong haying. Haba kila rung haying. Henmen jong ucaran ula pej bat ong artat. Syong hangno tang kasuki omdon. Henmen jong ucaran upej ya kamit bam. Ula ong yaki daka sur kabam sengub tenat. Dakini ki jingbam mapilasyat kaja uphan shibul katok. Omdon satia ki jingbam bakamper. Henmen ukran ben halaka ying jong upara bat ong ru. Ibriu baret ka jing perkat ru ka baret.
bat ka jingbam ro kumtahi uhenmen ula peteng biang namar ka jingle jong phi ka kam jong ukhun jonga ka don hapdang ka jingma ucaran ula sngew lingo bat ukeli ba ka ei pikran ka ei ka jingbakla ka don ha ka jingbam ba pitem yaka kalok jong ucaran kala ong da ka sur ka bajam ba kane ka jingbam ngalasyet da ka banta ka jingkemen sika jong ukhun jonga urayan ngan ai ya phi ha ka pliang henrai ka lok uhenmen gensi kala ong da ka jing bitar sangye no phi kibriu baduk basarong ngimsim lawan ban bam hangne ka henmen gensi kala ong shu don bok ba ukhun jonga uroni utrei ha ka to ka office bat menta om deshu ka jing start jong phi henrai ukhun jonga uroni unsahika ya phi ka kemi kala phai shu ukhun ka ong roni pensngu thu yakine ki briu ban san bat ban kutno yakane ka kam ngam kwa ban yang slam hangne uroni ula ong sanyo kane ka kot bat la shai phinyo arpusan lak tingka ha ka account jong phi ka jing im jong phi kan sakala ka lok jong ucaran kala ong ngamla ban san yakane ka kot kane ka ying ka de ka jingkermen jongi menta lada ka ying kam don shu kumnu ukhun jongi unwan phai unsyam kumnu yangi ngimla bansan wat hakanu kanu kador ngamtre ucaran uong ngaru ngamtre bansan uroni ulaong balai phimsan katkane ka kabuk sel philayo perkhat pha phimla ban kamai hadu arpusan lak tingka bat phimpat jio I haka jing im jong phi ka jing im jong phi ru kan sakalla naile drama san bat shem ya kapisa ucaran ulaong ngamdon kam pisa ngidon kam ya ukhun jongi ka kemi jong uroni ka ong labun snem ngalasngap khun chikhun philayo ne em ya ukhun jong phi menta to snyu thu bat perkhat bha naya kran shu khun chikhun phiyo ayu uhenmen jong uru ulaong perkhat da ka jing start charan lada urayan uwan phai ulawan lakham menshua bat menta om wanshu ucaran ulabitar uong ba balai pikran kumta ukhun jongi unwan phai sungthu ne em bat lada pikwa ban kran kumne ukhun jonga khilet no nangne ngamsim lakhot je phi khilet no uhenmen ulaong hadu kata ka jing slur piper khat nga kwa ban wan sakane ka chaka ba ijepo pet ka ying jong phi don ai uhenmen ulaong biang kane gade ka mansim babha jong ukhun rangba jonga uroni ubas ngusin ya phi lem kumta ngan omwan yu kejat hangne henrai uroni udang perkhat bat udon ka jing isen ka bakraw ya phi uroni ulaong pa balai phi pen kiu ya ka blood pressure jong phi uroni ulaong ya ucaran pet ngakeli ya phi hakasin ka bakhadu pinsan ya em ucaran uong em ngamla bansan uroni ula kenyat ya ucaran bat ula kelon hamadan kalok jong kalayarap ya ka ong artat balai biklam akor kumne une ula yarengkat ya ka arta jong ukpa jong phi uroni ukwa bakin san ya kata kakot caka ula penbor si penbor ki henrai kimtre uroni ula bital ula kerdemru lain na sausin ya ula ong artat ngamdei ubriu babit bangan kro ya phi lada phimsan ya kane ka kot ka wei pa ka wei ka jingle ngan penjot ya ka jing im jong phi ha kata ka por usamla ula wan rung haying uong sangye wat sho ya ki uroni ula ong phide ba phiwan batai start phile ayu hangne meru imat mekwa ban sakerdam rengkat pat kine kiru jabo tharai usamla ula ong phin thombor le ayu yakine balai bisnu shlur kumta pitip baka company kala bu lapa ya ka hukum ba omdei ban le da ka bor usamla ula ong wat khuslai na ngala banyarap ya phi lada phimkwa bandi ya kane ka jaka to ya thu yanga kalok jong ucaran kala ong la se khun bakane ka ying kan lai ta ka jingsha pan pra kalong kemi kala ong khun ngimla ban mi na kane ka ying wat la ka dei ha kano ka dor kalong kemi kala ong biang
Ukun jongi ulaja, udang rit bha hakata kapor, kane kalong kat sansnem mensyua. Kalong kemi kalaong, kane kaying, kadai kajing kermen bakaddu jong kajing wan pai jong u. Lada kane kaying kam don syu, ukun jonga un omon pai syu. Usamla ulaong, kat sansnem mensyua. Kalong kemi kejubab, hoot kun, ngiap ya u hakane kaying. Lada kane kaying kam don syu. Ngin om yo syu ya ukun jongi. Kalong kemi kangu ya usamla. Yarap yangi. Ha kapor baka kemi kangu. Usamla ula yo i ya ujingdeng rendang. Usamla haba uyo i ya ujingdeng rendang. Usamla ula keli ya uta ujingdeng rendang. Kalong kemi kapen i. Une ujingdeng rendang ngala pendeng ya ukun balacak jonga. Usamla ula say ya ujingdeng rendang. Uya serim tik tak bat ujong kalong kemi bakadeng. Ukpa ula yo i bat ula ong. Rayan, Benita, uni urayan jongi. Urayan ula sngeu tu. Bakita kibriu kidei ka kemi ukpa jong u. Urayan ula kemen bha. Namar ula syem ya ka kemi ukpa. Barok langut kidap takajing kemen. Bat kila kedup ya ukun belaja. Henry udang wan paipat syaying bat ka kemi ukpa. Urayan ula ong. Mei pa ngalawan. Bat nganri bat sumar ya pi barok arngut. Ucaran ula ong. Ba, pet ukun jonga ula wan pai syaying. Kalong kajing kemen. Henry uhenmen ula ong. Ko para, mentoy ayu bapin kemen. Haba une ukun jong pi ula wan pai. Ei umdon. Udai tang unong belas ngi. Shim lawan rae ya pi la katas nem ulaja. Pet ki jan pong jong u la kumba uwan na jakatrei misteri. Uroni ula ong. Kadei ba ong ipa jonga. Henry kalakambha syu. Namar milawan hakapor kababiang. Uroni ula ong. Shim kene kakot. Pensngu tu ya ka kemi ukpa jong me. Bakin san ya kene kakot jaka. Urayan ula pet ya kata kakot. Hadian katu kat nepor. Ka kemi jong uroni kalaong. Balai rayan pi perkat. Pimde ban perkat. Kadai ka projek ka bahe. Bat pilayo hadu arpusan lak. Om don kam perkat. Urayan ula ong. Ngamtre ban penbor. Uhenmen jong ucaran ula ong. Wa rayan. Kumba ukpa ulong kumta. Ukunru ulong. Hakabit hakaduk. Nalor kat sansnem ulaja. Henry dawan pairu teli bat suda. Ucaran ula ong. Ngam kwa Henry ngelahun ke mensiam. Bat ngakemen namar ngelayo ya ukun. Ka kemi jong uroni kala ong. Pi kemen kum ya uni ujat kun ubom don Pet ukun jonga udon laka kam kacam. Om kum ukun jong pi. Unete la syai unsa penjenjar ya pi. Ka kemi jong uroni kala ong biang. Ukun jonga unsia to bat ka kun ruspa. Henry ukun jong pi. Tang kawai ke briu ke baduk ru kam tre. Ucaran ula ong. Kong balai pikran kumta. Pila bietnya kumno. Kahanmen kensi kala ong. Ngakren ya kaba shisha. Une ukun jong pi. Umlong Ka kemi jong urayan kala ong. Tolak biang. Naya bun ketin syuk. Da kabangi aingu ya ublay. Namar ukun jonga ulawan paipat. Ya ngin ya syong bamno kum shiying sistem. Kum kadak jong kajing kemen. Uhenmen jong ucaran. Ula ong. O pi kemen ma pi. Henry hangi kamdon kum kata kajing kemen. Kum ya uni ukunduk jong pi. Kalong ding pengkiang penban. Sain no kato kakot. Bangin yok lek no nang ne. Haba ka kemi jong uroni bat ukpa jong u kim trek bam. Ka kemi jong urayan. Kala syem ni ka pliang bukiek. Kala ai ha uroni. Uroni ulah kenter ya ka pliang. Uong artat. Ngam trek ya ka jing bam ksau jong pi. Ka kemi jong urayan kala mai uroni. Henry sngap ulek don bor. Upak san ya ka kot. Henry kim trek san. Uroni ukwa bakin san ya ka kot jaka. Ban yok tei ya ka hotel management. Ulah berngem ya ki. Bat kila mino na ying jong ki. Urayan ukun halade ya ka jing bitar. Usngap namar uburom ya ka kemi ukpa. Bat upasan jong u.
Henry ularai ban pentre kam de ukulam namar ka kam ka kran kam jam ban ka ketien. Uroni udai tang manager jong ka company. Katba urayan udai malik jong kata ka company kaba uroni ulong manager. Uroni usngau kumba udai unong kontrol ya ki kam baro. Kenshu ya ki balahe alasan. Upen I ba uit ya ka kam. Henry udai uwei ubalak don bor ya ki baduk bajenjar. Tang ban mento ya rade. Uroni tip ba urayan udai malik jong kata ka company kaba utrai. Ka jinglong bas ngau kraw ngau meng jong uroni. Kelapen kendet ya Uroni ula syaweng kam no. Namarba ula syo yukpa jong urayan. Bat ka kamle dan bor jong Haba uroni ula tip ba urayan udai malik jong ka company. Ula kendet. Ka kemi ukpa jong uru. Kila kendet. Kilet pan map ya bat ya ka kemi ukpa jong Henry kapor kladir. Kamru ladu. Buromru laja. Batsa tang hajing babe. Namar kata. Wat aiba ka jingmeng kan sensyar ha ka jing Namar ubakraw an penret. Bat ubaret an penkraw. Lada episode tenat. Sungguh like, share, komen, bat subscribe ya ke channel.